Okay, gentlemen, holding hands in the air in our victory pose, please. Hands up, our Masters over 30 Bermuda model. So congratulations, guys. Good. And one more, hands around the shoulders, please. Wonderful. Big smile. Lada ngi ïakren halor ki jinglehkai kiba ki khun samla jong ngi ki leit ban ïakop ha kiwei pat ki ri lane ki jylla, ki ju wanrah ïa ki nam kiba pher bapher. Mynta ka sngi nga don hapoh Nongkwar ban ïakynduh ïa i Donbor Rumnong, i nonglehkai iba la ïoh ban rah ïa ka nam lahduh ha ka Mister Asia Pacific kaba la long hapoh Philippines ha ka 1 tarik mynta u bnai. Ka jingsdang jong nga ïa ka gym ka dei naduh u snem 2010. Te kumba shu ong ba bun na ki khynnah mynta long nga tharai long baroh hi kin ong beit ba la u briew ba ksah kin ong beit steroid beit. Te nga shu kynshai beit kata long lada dei steroid nga kumne ka met ba nga ïoh mynta nga lehkai u snem 2010. Mynta u snem dei 2024. Te ka bam por ïa nga ban ïoh ïa ka met haduh 2014. Haduh 2024 long. Te mut 14 snem dei. 14 snem, running 15 snem mynta. Te kumba shu ong nga ba bun khynnah mynta u pli dei. Ki join ïa ka sports ki ong ba, oh, nga join ïa ka sports, ngin leh mynta, ngin leh mynta, ngin leh kita ki long ba shu ong enhancer. Ngam pynbud ïa ki, ngam ym encourage kata. Namar balei ba kane ka sports ba nga don ka long beit thik, long phi lehkai, dedication jong phi, ka discipline jong phi, bad ka rukom bam jong phi, kumta phin long. Kane ka competition ka bam mynta u snem te ka jingpynkhreh jong nga ka long naduh u bnai May. Naduh u bnai May namar ba long hooid long nga ïaid long kumba shu ong ngi hapoh ka bodybuilding ka term jong ngi ka long ba ngi don kata ka mass cycle, ka cut cycle. Ka mass cycle ka long ba ngi put on size, ngi leh ban pynheh ïa la jong, hadien tu ngi leh ban shape pat ïa ka met, ban pynbiang kita ki ksah mo doh ksah eh. Te ka jingpynkhreh jong nga ka long naduh u bnai May, te tad haduh mynta u bnai. Ha u snem 2022 nga ai khun teng ïa kane ka competition. Te nga ïoh ba lai. Ba lai kata ruh ym dei overall, ka ba lai nga ïoh hapoh category. Te hooid, ka jingïoh ba lai long na ka kur, na ka bahaïing basem, ki seng bhalang, ki paralok parajor, ki la pdiang sngewbha na association, ki la pdiang sngewbha ïa nga, nga sngewtynnat ïa kata. Te ba long ita i don te mynsiem ba long dik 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 pyndik ïa nga ma. Ba eh nga jop hooid nga ïoh ba lai, nga dei ban ïoh beit ba nyngkong. Nga dei ban ïoh ba nyngkong. Kata hi ka dei ka jinglong jong nga naduh nang rit nang khynnah mynshuwa. Te nga hap pynkhreh. Te ka jingpynkhreh jong nga ka long ba hooid nga lah ban ïaleh u snem 2022 nga wan ïakhun nga ïoh ba lai. Nga lah ban ïaleh 2023, te ba ngam shym la leh 2023. Nga ïaleh 2024. Te haduh kata kan long free, long kum kiba sngap ïa kane long hap ban sngewthuh ba long ban ïoh ïa kane ka met ba nga jop mynta ka nam lahduh. Long ka bam por ïa nga haduh shi snem tam kan long ba ngan pynkhreh kane. Te 2022 nga long ba lai. Te nga pynkhreh naduh 2022 nga long ba lai, nga don ka jingthmu ngan pynkhreh beit, ngan ïaleh shitom, ngan leh doh ïap. Te hooid long hato ka por ba syndep nga ïoh ïa ka opportunity ban ïakhun ïa ka Mister World hapoh Germany. Te lyngba ka katne katne katai ba kham ïoh ki kyrdung kyrram ki visa ei ei. Te hadien te nga ïoh ban opportunity ban ïakhun shapoh Brazil. Te Brazil pat dei ba na ka daw ba ki don kine ki, ka visa nga kham ïoh namar ba ka don kine ka, ki ong yellow vaccine ma. Nga ban ai te yellow vaccine ma khlem shym ai. Te nga kham ïoh ïa kata. Te wat ïa kata la kham duh jingkyrmen. Te nga nang ïakren hi bad i coach ha ïing bad i sir jong nga Sir Ubri, uta jong ka gym Body Zoo, bad kumjuh i lok. Te nga discuss ong ngan leh kumno, ki ong ba em ngin ïa pynkhreh beit namar kane ka Asia Pacific ïa kaba mo shisien ngin ïa leh biang kaba lah. Te kata kein. Te ka jingpynkhreh jong nga ka ïaid naduh mynsiem snem hi. Ngi shu bud beit ïa kawei ka kyndon mo. Hapoh ka sport jong nga ka long ba ngi bud ïa ka khoh, ym ïa ka polo. Nga tharai phi sngewthuh hi, ka polo ka long kumne, ka khoh ka long kumne. Dei, te ha ka sport ka ma nga don, bun sien ki briew ki itynnad beit ïa ka khoh. Ïa ka khoh namar balei, ka khoh ka long ka heh na jrong, ka rit shapoh. Bun sien ki briew ngim kwah hi ban heh kpoh. Dei, ngi kwah beit ban long beit na jrong heh shapoh Elite. Te ka khoh ka long no, kum shu ong ka kyntien, ka kyntien phareng mo, kyntien phareng ngan kren mo. Shu ong, eat breakfast like a king. Lunch like a prince, and dinner like a beggar. Kawei ka jingmut jong kata ka long ba breakfast like a king. A king ngi bam bun, ngi bam dei. Then lunch like a prince, ngi pynduna dei. Hadien and dinner like a beggar. Beggar la dang rit shuh. Beggar ka long kat u ïoh u hun beit. Dei. Te kumjuh hi kumta hi ta ka pyrshah nga hikai nga kyntu kynpham long ngi ki briew kin long. Namar balei ba ngi khie long ha ka sports ba nga don ngi bam kumno. Mynstep ngi donkam ban mih ban shang ban ïaid shane shatai ban trei kam ban trei ei. Te ngi donkam carbohydrates, ngi donkam ka bor, ka energy ba ngin ïakhun, ba ngin ïaleh, ba ngin trei, ba ngin ktah. Te ngi bam kham bun. Te ka dang mih ka sngi mih ka por, ka dang ïaid ka por pat ngi nang pynduna pynduna kumta kein. Nga kyntu kynpham la ki kwah ban wan ka sports, hooid ki lah ban wan. Te nga don po Instagram, nga don po WhatsApp, hooid la kum ka por mynta lei social media, phi lah ban ong ban phone number phi lah ban ym ïoh tang ba contact nga po WhatsApp, hapo Instagram, Instagram ID jong nga ka dei ka Don WFF Pro. Te phi contact nga, nga lah ban guide ïa phi, nga lah ban batai ïa phi, nga lah ban hikai ïa phi. Te kumno ban leh, kaei kaba phin leh, kaei ba phin shim. Te phi kwah ban leh fitness ne, phi kwah ban compete ne, kumta. Te sa kawei ka long ba lada phi wan hapoh ka sports, kano kano ka sports kam pynbor, lehse ka dei ka sports kaba nga don bodybuilding, kano ka sports, kano kano ka sports, lehse phi dei footballer, lehse phi dei u cricketer, lehse phi dei u uno uno ma. Tang ngam pynbor ïa phi. Tang ba long don bad katu, tang ba leh phi don bad katu phi lah ban ker na kano kano kaba sniew khamtam eh mynta lei ka ngi don ha ka pud kaba bun ki khynnah samla ki jot ha u drugs. Te kum shu ong, kum shisien ba nga shu kyntu kynpham biang lada phi kwah ban lait kum ki kmie ki kpa ngi dei beit ban kyntu kynpham ïa ki khun ba kin don ha kano kano ka sport ka, kano kano activities, khnang ba kin lait kano kano kaba sniew kata. Kam dei ka lynti kaba suk ba ngin poi sha ri thong. Kum na ka liang jong ngi namar ba u dei u khynnah shnong jong ngi, u heh u sang, bad ha kane ka sngi ruh i nyngkong eh i wan rung hapoh ïing kmie, hangne ha Morankwar. Bad ngi na ka liang jong ngi ngim don shuh da kumwei pat ban ong, hynrei tang ban ong ba ngi nang kiew shaphrang ha kane ka bynta kaba i don, bad ba in long ruh ka nuksa ïa ka imlang ka sahlang ïa ki khun samla kiba kumba phi la ïohsngew, phi la ïoh interview i naduh ba sdang ba kumno ka lynti kaba i ïaid kam dei kaba suk. Bad bun khun samla ruh la ki kwah ki mon na bynta ka lynti kaba bha, nga ïohi la ka nuksa na bynta jong ki, ïa na bynta ka shnong kaba ngi shong ngi sah. Bad kumjuh ruh ïa ka shnong Mawlai Badurki, Nongmali, ïa ka shnong Mawlai hi baroh kawei, bad ïa ka state bad ka ri hi baroh kawei. Namar ba lada u hep pat poi shane ruh, hynrei ngi la ïalum, ngi la ïalang na ka bynta ka burom ka jong u, ban wanrah kane ka burom na ka bynta ka ïing ka sem ka jong ngi, na ka bynta ka kur Rumnong baroh kawei, ba khamtam ba u la ïoh ruh ïa kane ka professional division license. Kat ka jingsngewthuh ka jong nga imat hangne napoh Meghalaya pat don ba ïoh mano mano ruh. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong ïa kaba une u pyrsa jong ngi u la ong ym tang ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, hynrei na ka bynta ka shnong ka thaw bad na ka bynta ka state hi baroh kawei.